Kamiglia Energy Corporation Limited MEECL kamdai banlong kum kaborti ke bapai bat kadon kam ban kendit benriu ya kani loong Professor Sumar bin Umdar Head of Department Economics ke North Eastern Hill University habai keren bot uslong mil ulong balarak sarkar jela ka sithe pisa haka MEECL kanyo nai katu ke pisa kadai ke bakasim na kiwei ki kam ki badai bandai seki school ki hospital ni snas puang ha kujuk por loong baka jingkit ke bakia bai ke sarkar la dapai ke boarding letik kadai ke bodon kam bahabat bandiru ke subha nomor baro ki penon kam bot nong di udan tang uai kata tangga MEECL bat baro ki habat thi deka MPE ka MEECL tadi ke bang hap banya kendit benriu kum ka jet benriu nomor ba ngide ban suthu ba lada ka sarkar ka jungi kasu benrap su the pisa MEECL kan yo nei katu ke pisa ka bakathe MEECL ka ke pisa ka pi divert na pi shim na ka wai ka bade ban le ka school ka hospital na si sina surok pi sei na nang tu pi the ka MEECL te kum ta ka ni ka MEECL kam dei ban long tu ba ka ong tin phreng leaking bucket ka borti ka ba ka badon ka thlio kat ba pi thap ka su ja ka MEECL kala dei ka por yangi kum ka jala bangun suthu kum ki jet ben reu ba kala dei ka company menta pi ong corporatization pimot kumno pimot ba hapnya jaka ka mo penya ka company mot kade ban yonong kade ban yonong kam dei ka burden kam dei ban dei ka jingkit khli sarkar ka mesiba la fek ka electricity ma kade ke ba kong san kata ka badan kam kata ka film dan bandil ka masuk ma bot nomor bor khot ngi kam ka electricity bot unong dir dan tangwe ta ka MEECL ka MEECL ka ditang maka ka bede ya ka power bat ngi bar khot ngi hap thit ka ni jing kalong ba ka problem ka MEECL kalong ba ka leakage ng ka revenue ka aggregate technical and commercial losses kalong so high kung ba 4% kalong 2.5 gan phithit si tom kat ba kan wan kat ba phindi ka 4% kala jano ha pareng ka ja number bon ki kam dei tang corruption ka dan ka jingja because of technical reason ka dei ke yumla ban laj hnrei ki dan pat ki daw ki ba phila ban prevent naka 4% ngathrai ngidang la ba all India level kat ni ka loss kalong kumba 4% ni sopo ni di gewai ni jala ka ba ka loss ka ni ka aggregate technical and commercial loss kalong kumba he ba ya kata ngi ban plug ti kata di gewai ka corruption ngi ban ya pe ka power theft ngi pe ka bajor ba ngi nei ti kita di ki ba ngi ban suthu ban ngi dai ru ban suthu ba ladang ngi dei ngi dan kam ban reform ika MEECL ngi hap ban wanra kita ki jing perkhat ke ba thma ko mong shong bi ban chu tieng sa rim long ningi dim perkhat ba kanu ko reform ka bawan wat la ka dei ka distribution franchisee na kanu ka de bolong transparent ka de bangi de ban chu suthu kan ka e gani reform kum nu kan yarap ingi te kum ta karam kam sarkar lemba ka power department jang ka bahkan communicate bhai ki bahkan batai ki pajba kane de reform ni wanra balengi wanra kum nu kan yarap ingi but khnang ba ni kum pajba ngi laban support ya ka MEECL